Kino hikai ad hoc ki bahap apo kasatri jong fastom ki balai ki menta da ki banai bandawa na ka sorkar ban kentiu ya ka jingsiu lani ka tulop bat ki bala peteng biang ya ka jingi da ka basong mongot bat tiamiet hapersya ka sekretariat nadu ka arpatrik jeliu menta ka step jong ka sitarik noitung araja arpuar ki larai no sisendan ban kenria saka jaka ka bala penbiang da ka sorkar haka jaka yang kali ka bodan hasenda bat ka additional sekretariat habayo banikren bot nongai kitien ka fastom uba mebon lingdo ulong na ka jingi i jengai ba ka ni jiki kalap ban poi saka yeng kasari bat kapala bandang bampor susu bat bakilayo ktien nau sembot mitrang ba uba perston ten songru ulakular ban pendulong hapo arsngi ya kijing dawa jengki dei halor kani kanongrem ba ka fastom kalarai ban kriya caka baru kawairu ka dei halor ka cikut ha ba ya dei ba kani ka jing chef jongi nang ni syatai sya additional secretariat kawai ka dawi ka long ba menen menmiet akapor post tang egum tu ngeladan ya kani ka meeting bat EDC badan buram jengi dia ta meeting ba ngilayadan ba EDC te EDC ila pensya yengi ha ba dei ba kata ka jing syong jengi yang ni ka ai ka daw ba ngimla ban syong ni bat ba kata ka section 144 CRPC ka long gumno te kumta ila pensya ru ba ngihap ban mi nang ne namar ba ka kawai kalong illegal menta kumba pi ru ba kadang mi kisngi kadni ka jingi ki jungi kalanang tnam kalanang kloit kalanang he bat milanang yo ka support ka ba kabarat ba sisya na baro kan te kumta ha ka ba ki babun sya ki bawan ban support ti kaladan ru kata ka jing jenjar jungi ni kino hikai ru ban lait toilet yang ni don toilet kumba pi baru kata nilai toilet ani ha kat ki badan gini ki office ne ki ni hajan tamba ngimla ban le sa kumta namar kila khambun ki breu menta te kumta ban khamsuk ban buram ru ikini ki longkumi ngila decide bangin move na stai te om tang kata ngi decide bangin move stai ru kawai kadawi namar ba kadan kata ka ayu bangil kinohikai kila ban sya I case ladangi ngisong sang ni katkum ka 144 CRPC te kumbangi ngutu ba ka kes kalong gumno ndai bangi tieng ya kata kes bangi la bansya set jail namar katkum ka 144 CRPC ngila bansya set jail si benai ar benai ru te ngila ban hapsi kata ka fine ka bomda he ka ditang arjar san spy handai ka kes pada ka bonwan hadian kata kalong gumni kan ka bangi kam sir kalong ba sisien bala sim da ka kut bakan ya ta sumutu kes sisen bakla ya ta kata sumutu kes ya kani ka jingi ki jungiru la ban stall no kan la ban stall no ya ta ka enhancement te kamul ladala stall no ya ta ka enhancement kumbala long ha ki wiki kes ki badang suja ngam ko ban mention ka kes yu te ladala stall ya ta enhancement kamut kani ka jingi ki jungi mentala lai banai kam don jingmut te kumta ngila ya persang bangin ya kren ngutu bat i DC bat ngila persang kat bangila bangen ya buan lang hakajuk agreement kan namar ba meiru isngutu namar meila judai no hikai menswa hanihu te meiru isngutu ya kajing ba kajing hiran jong kino hikai te kumta ila ai yangi ya kata ila ai kata yangi ya kata kajing sutu ba nakaliang jong kiru kilale kat bala bakin Palestin ya kani ka jingi ki jongi bakin yarap te kumta nilayo ya ka jing peta na DC menen ba mentaka singi ngen sayo ya kata ka jing ekran but deputy chief minister jong Meghalaya Prestun Tensong te kumta ngi ya up ba ngi ya kendu tai ba Prestun Tensong tengi ngila bu ya kata kular ka ba ngila ai hakmat jing DC ngila buram ya kata ka administrative block ngila buram ya kata ka administrative authority ngi buram ru ya gini ki ikini EDC ki baki pulet ki ba don hang nemo hadu menta kumba PE ki pulet ru ki khamle yangi ki DC ru ki khamle yangi te kumta ngi ru kumban buram markaliang te ngin ya bu ya kata kular ka bangil ai khmat jongki ba ngin ya chef no stai bat ngi kermen ba makiru kin bu ya kata ka kular ba kin penkundu yangi ya tau deputy chief minister ba Prestun Tensong menta kasngi bat ngi kermen ru ba ka sarkar bat menteri rang ba jong kajela Sri Konrad K Sangma barka sarkar MDA hibrok kawai bakin bu ya kata ka kular bakin aino ya kata ka jing dawa jungi ka bangila dawa na slam kata na du ka snam arjar ka khandai bat ngila pen thamai ka jing dawa ka snam arjar arpuar kata ka confirmation ka assurance na ka sarkar
But ya kata confidence ru naki ba kin saai ngi ya kata enhancement. Dia kata ngila yo na u chief minister ngila yo na u sa DP walang badai officer sarkar jang education ngila yo ru na education minister hat segi ru ila ai press conference kumju hi bai ong ba kin saai ya kata enhancement pe yang ngiru ki ong gumtahi tingila yo kita ki baro anda ki ka bangi up menta kalong ya ka notification lani ya ka order nadu lanu on pentraikam ia kata ka jing dawa jongi kan tiba watlai ki loong ba kin ai balain re ngidang apsa ya kata ka notification kalong ba ngimtep kan kata ka kanwan nadu lanu namar habangi crunch pang ka order lada ka order kawan hadin jangka penal code kemut kamdan jingmut chu te lada ka order ka slam makan wanru kemut kamdan jingmut chu nginginum yo hire kata wala ngilayo ka confidence ngilayo confirmation ru tambah kat bampat mi ka notification kat bampat mi ya ka order kamut ngimpat yo kan ya kata kamut kadang long hile air wala ngila jen yo kala ban sulong tang mi ngila jen yo tambah ngimpat yo ngimkwa syu bangin dan ha kata ka face bangin ngila jen yo ngikwa be bangin dan ya kata ka jing sngohun bangila yo tang kata ka jing kerpa di na kaliang jongi kalong ba sngoba ban pendap no haba pila kular de saka kadang kan ya pi tang katai dang ila kendu iba prestun tensang mentaras ngi ngen pet kata ka jing kren jongi bat I kalong ka ba kumno bat lese ngimla ban te ba iba prestun tensang ru ila ban ai no yangi mentaras ngi lese ikot yangi ban kendu ba in pendap no ya kata namar kumbai lai I media bat ngiru ngilaya aiktin la paktin saka sarkar bangin syang ni tak hadu bangin pat yo ya kata ka order la ni ka notification na ka sarkar abangi kendu yo menteri rangba bedipet ya ka puli putih rungi ang kajui ba kat bangin pat yo ya kata ka confirmation na ka order nginang syang ni ti kumta lese mentaras ngi abangi kendu iba prestun tensang in ai no ingi kata ka notification ba kata ka order tengi ngi up ya kata ka khubor babha ni te nganum patla bangan ong than shibun ki eke indai ngila kran ka basya yo menteri rangba bedipet ya ka puli putih ba ngin up ya kata ka confirmation ba amde ka confirmation ya kata notification ba ka order te mairu atau sngi ong ingi we will give you soon te ka amut ba ngin sa ai no sa khandiat por te kata khandiat por lese kandai menta ka sngi ha ka bangin kendu ya deputy chief minister iba prestun tensang